kirang ba shnong Ribhoi district mentagasngi kilalum da kajingalang executive committee hasaiden manyather halor shibun kijing e jang kishnong kithaw bat kham tam bon tli ki mat ki bakta ya ka bha kamyat bat kajing em jang ki pat ba ha kathan ha kajing ekran bat kilat pathai khubor nakaliang uba PB Selyang secretary kasanjuk ha kajing danlang uba BB Makdo chairman lambat kinong yalam shnong kilaong ba ki persha ya kajing thmu jang ka sarkar ban khat tanda na ka benta kajing penpoi ya kitiar mantei ya ki project hapo ka scheme MNREGS kila banjur baka sarkar kadai ban penne bet kumba julong ha ka ba ki dukan ban shimtiar kidai ban long kat kum ka jingmenjer jong ka VEC kila mahamru bakin om pidyang ya kinu kitiar lada wanra ling ba ka tenda bat kin sapha da ka jingtho ban penpau ya ka jing persha jongki Hakaway pat ka benta, kasunjuk kalaray ban penlong ya ka General Council, haka pratarik ujembang arhaja penriw hanongpo, haka balakhat bat wer ya baro kinong ya lamshnong, ban 1 renti, ban ya tay halor kijing e, bat ki benta ki bakta ya ka roy kapar haka than. Kasunjuk kalapan pauru ba kalayo pedang ya ka jing ujor halor ka jingbu check gate hakwinain kabala wanra ka jing penthot ya ki ba halor kani kinong yalam kila let ban kendo USP ban pan jing penshai kila ong balada ka te ka check gate ka dai tang ban pet ya ka jing wan rung ki brew kam dai ban dan hapdeng lenti ha ka shnong kwinain henry ka dai ban dan haberni hat lani hakhana para ka badai ka jaka mi ka jela ha ka baya dai bar ka jingwan rong lat lan ki marat kom ki snyang bat ki siar na shabar jala ki nongri jingri ki lapan paw ya ka jing ot jing nam na mar ka jing hiar dor jong ke jingri jong ki ka sanjok ka laong ba ka ne ka jingwan rong be an ka lakta jur ya ka kamai ka ji bat ka la rai man pha da ka jing tho shu DC bat ki menteri sarkar halor ka ne ka benta Shu lapan pauru ya ka jing e ha ka jing pentre kam ya ka jal jivan mission kat ba don kishnong ki balayo jing mentoy henry don ki ba mat ki jing ya ka ja ba jing e pher jing mot ha ka shnong ka thaw ka ba lapin kulmari ki rang ba shnong na ka liang ka sanjok kala rai ban pha da ka jing tho sha mentri rang ba bat ki officer ba dei khmi ka sunjuk ki rang ba shnong Ribhoi district minta kasih ka khandriu tarik benai April arjar pendriu layo ban penlong ya ka executive committee jongka sunjuk ki rang ba shnong hang dia ponong po te ki agenda ki bana kaliang jong sunjuk liyo ban kren ki don kat tok andi ki mat ki ba kham kong san ka ban kong ka bang liyo ban ya kren kan ki sgi ki long halo ka jing thumu jong ka sarkar bon khot tender no na ka ban ta kan ka jing supply ya ka material jong ka MGNRGS halo jong ni ka jing thumu jong ka sarkar na kaliang jong ki nong ram shnong ki chairman jong ki VEC ni persajur hal kani bata kawi ke jumut nilarai ba ka sarkar kadi ban pendek bet kumba juyat bersekata ka ba ki vendor kindehi gitu ki ba ka VEC kala dapat menjur ka ba ka VEC kala dapat approve bat nginom pedang dan liru ba ya ka material jong ka MGNRGS on su khot tendar no kumba thumu da ka sarkar halo kani nakali jong sunjuk nilai yakut ban pha da ka jingtho sha u minister of the concern jong ka sinar develop nak benta ban penpau ke jing persya bukum juru sya u deputy commissioner bat sya u PD jongka Ribhoi district kamat ka baar ka bingilio ban ya keren hakani ka sigi kalong ba nakalong jongka nakalong jongka sunjuk ka jingat lenti ke jongka ngila sudon kam ban khot ya ka general council jongka sunjuk kirang ba snong ha Ribhoi district hakabaya kani ngilesim ya karai bangin khot haka pratrik jong upnai me arajar arpunriu hang ni hapo nongpo library hall hakapor sipo bujem step dina kaliang jongka executive committee kalasanya office ban pinbit pindiang na kabata ke general council hakaba lakarpat ia kirang ba snong jong baro snong kibran hapo ka Them Ribhoi district bakini poirenti sia ka general council na kabanta begini banyatai ia kijing e bat hikam kibede bat ka bhagamiat jong imlang kasalang ka Them Ribhoi district hi baro kowe Kawi pat kamat ka bengilio kaban ni keren akan dikasih kalong halor ke jingmi jong kanika police checkpoint hang ni hapo national highway kaban hapo penengsionong hang ni ponong po ya kaban kalong jong sunjuk ngilio ya ka jing ujor lagi pat ba nonglit ngawan hakaba kate ke check gate kala penuit ba ka jing det jingwan ka ba teng hakapor bagi check kanika ya ki kali ki balik buan kala wanra ya ke jing tiang kali ka bujur di kasunjuk kam don jik tip begini ka pangilaya yo mane kran ru bat ki rang ba snong gibran hakani ka proper nong po
yang liang jong sunjuk nilai ya keren ba angin de ya kendo ya UDC berkunjung ra USP na kamtaban pan jim besah hakabidi pakanika police checkpoint kamna po kwinai di hakabidi pakaniru kasunjuk ngin saya trelang bat ki rang bak snong duna po kanika snong na kabantaban weng ni kanika jing ka baki pai ba kendo lang ba ka jing don jong katika check gate di ka ka panakalyong jungi ngilapan pau ba larade ka check gate ka bapet ya ka jing wan rung jogi mender dan iki barjela kabut ba ka check gate kanam de bandon hapo propor lang po alne hapinai hande kala de bandon no apo bernihat lani hate po khana para dere kumbung i bakani ka chigit kam don jing mentai nak menta kani ka dong ka than ko jungi nak menta ka jela ka jungi kawi pat kamat ka bangilio bania keren kalong ba ka jing wan rung rai lan jong kini kimar bam kum ka dok yar lani kisnyang sepo ka jela ka jungi te kani ru ka de ka ba ki pai ba nongri jingri kilai ut kila nam hakis dong kita ko jungi hakaba utu usnyang lokal gujungki ka kim don dor su menta hakaba uni usnyang bawan na sabar jela ula jele ba kanika jela ka jungi tingim tip nakaliang jong kinong pej nong i khamtam ya ka veterinary kile ako na kodor namar ba kani ka jingwan rung kertep jong kini ki dor snyang ni ki dor siar sakanika jela ka jungi krakta sisa ya ka kamai ka ji jong kini ki lokal ke jungi la niki niki nong sok snong ki bari siar risnyang di kumta nakaliang jong kesunjuk habide bakaniru gilaya kut ya kaban bu tak jingtho Saudi bat kujur usyaki minister concern kepada pek yang kenika tanat veterinary nak bentaban banwanra banweng yang kenika jinge jong kinongri jingri bat akiba im dakaba kamai lang ba kenika jingri hapa kesnong ketau ko jingi kawai pat kamat ka pengilio ban keren kade ha kabidi kenika jing teko jong ka jal jivan mission tekeni kenika isu ka banakaliang jong ka sunjuk nilai keren ka force ka por nilio ru ban keren ia ki minister kepada pek yang kenika bentah hoj ki bubun kisnong kila de gijing kirku dari gidon ki bubun ru kisnong ki ba kani ka jal jiban mission kalawan rak panban ka jing yamai apa deng kinong song snong mensua ka we ke platform common platform pra khnai tili kilong ying kitang yo man kam da we ke platform namar ka ka biang hari kumulong mata na do ba la distribute la de la sam itu saman lagi tliwing kalawan rak ka jing ya mai ka jing ya ka ba kirang ba snong kilawa kelumar klik Teke ka pada kaliang jungi kum kasunjuk gila sim ya kajing ai jumut jugi rang basnong ki para rang basnong kalong ba ngin sabu kajing tho sha chief minister ba kum ju minister ba depek ya kanika PHE department ba kintau kirat kelenti kumno ba penbiang ya kasus hakini kisnong ki ba don ni kan kajing teko hakabidi ba kajing menteri ya kajal jiban mission ba sakoi kamat ka pada kaliang jong kasunjuk liyo ek pandikran hakan segi kalong hakabidi ba kanika special intensive revision kabagi tip SIR hakaban kaliang jong ka Election Commission of India kala persyang ni kaban pentrikam hagi babun ki jelah hakani kari India ka jongi bat kumbangi sutu bah hakani ka jelah me khaya ka jongi ru kaliang jong ka ECI kan sa pentrikam na kaban taban le ya ka special intensive revision tikai kabangi snow kalong ba nakaliang jong ka ECI hakapor baki pensisa ya ka permanent resident jong uno na kanu kanong sungsnong hapo kanika jela me khalia jungi kinnom pediang shu ya kasernat lani ka residential certificate bala isu da ka dor basnong lani da orang basnong te kani ka jing temu jong ka ECI lani Election Commission of India banom pediang shu ya kasernat kabu jung ma ya ka jela ka beritpat ka jungi kamtam ka jai budu khasi jantia namar ba kumbangitip ka khasi jantia ka hapo ka schedule ngidon ni ka autonomous district council ka papet ya ka banpene ya ka riti ka dustur ia kan dikajai beri urit pak ke jungi. Lada kampediang su ia kan dikai residential certificate lani kap itu su haka jing pensisa ia ke jing long tradisional kamut ke ka banja. Namar balese ubawan song sisi arsi uno ubar jela wan song sisi arsi hang ni sunong jungi lada u apply ia ke residential na kita ki gazette officer leng bagi video ki DC pemerintah ter kamut ba kabor jong kirang basnong kanam don su akata kapor. Dan aliang jong kesunjuk kirang basnong ngim persya ia kan ka SIR, hendrai ngi persajur lada ka ECI kampediang ya ka sernot ka bala isu da ki darbasnong lani orang basnong ban pensisa ya ka jinglong tradisional permanent resident jong uno lani ka no ko bri gi busyong pasa hang ni hapo kisnong ki tha ko jungi hakadika jela khasi jantia ko jungi tebat ka bakhadu ka bangilio ka ban yakran hakani kesengi kalong hakabede bat ka jing thut plat jong ka boarding electric di hakabide bakani ngiyui pada kaliang jong kesunjuk kirang basnong bat katanat MECL kalong ku melek kiu jakai
nakapor ngiladap penyekran yang nikakam Geraldon ke delegation si minister concern hakaba hagi di kesdam beladap nakapor barang bat iba iti mandal giliok penyekran nakaliang jung ulai ya ka asyoran ba iki ba nakaliang jung sunjuk ibu ke jingdawa bade ban pembiang ula simkia tenrei kumbolong mentah kamtam haga jing penterikam ya usmat meta hi bakal kata sisa kilong ying long sam kiba duk hagi snong kita gojungi namar ba ngimpoi perkat ba utau sobet metar olong kumutulan haga bah ka sipenai kata kebilai kepoi gumulai pu so hajar hagi long ying long sam ki buduk gojungi dina kaliang jong kasunjuk hingi pak ka kerwo sya kata MECL bat sya ka sarkar ru ba ya usmat metar hi horkit hordang nginom pediang bakin pendai hagi snong kita gojungi bat kertum gojung yo jingtip jungi kani kajing pendai smart meter kadai tang kajing ai kontrak haki beriu simet hakabau kontraktor upah ban pendap no wut kenang bunyo ni bil kajungu deke ka bang ikwa ban pha ka message ka ba syai sya ka sarkar kalong ba lada ka MECL kadang thom dakabor kam ngilayo banyekran haka meeting ka bolong po umiam hakabang ngila yakran habasyet pasai baka kan pensange chua ya kani kajing penterikam usmat meter hande gidon gisno ngapori boy district kibala penterikam kiba nakaliang jung kitu kontraktor kilawan bate tiga ka bang ikwa ban pha ka message nang ni kalong ba ya uni usmat meter de ban wang no hapo sibenai balada kani ka MCL kamla ban wang ni nakaliang jung sunjuk ngimbang se ban sim daka ada kalenti ke betenge bang ngimbang se bahap ban wang no daka bor nakaliang jung sunjuk ngin ai bor gitu ki edor basnong gibran gitu ki area bikin wang hin olade bat ngimtip ke ban jalan lada poy hadu ta upot tiga ka ban nakaliang jungi ikwa kalong ba ka MECL kade ban ya trailang kumbang ila dia penyekran haka meeting rengkat buat minister concern haka juga por ka meeting ka mengilong apa umiang di kita gede ki jingekran gejungi haka ni kesni bat nang ni ngisili kenduk ru ya engineer lada idon jongka nongpok division bat jong ketika umiang bat ka bakhadu ka kerwo haka bede bat kani ke jing thut jong boarding ni yoi ba kani ka riboy district gejungi ka long godasbin jing persang ban pendai usmat metaru kade pori boy ka jing wanra igino ki skim ki betmai ki ba kta ya kayo ka kot ani ka kta uduk usuk ki persang soneri boy deke ka ba nakaliang jungi kwa ban pha ang ni ka message ka pasai ka long ba ka sarkar kamde ban le kiu jokai ka tarat MCL kamde ban le kiu jokai ka bangilikan parang ba namala tapi ya le kiu jokai kebut bakar sapoi ka por bakar sunjuk kirang ba snong rung in haban sim da kalenti ka betenge bat pangin hap man khang si sundon ya ketika office ka po umyam ba kumju ru ya ketika jing penmi boarding ka ba he ba ku mengitip ka supply ya ka riboy district ibro ko we kade kabodon hang ne por riboy district ka ba hap ka jaka ka jingi kita gide ki mat ki ba kham kongsan ki bangilikan gidon sipun ki henry ki ba kham kongsan gide kita ki ba nakaliang jung sunjuk ngiliok banikan akan district committee kabolong mata kesngi bisibon